Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kalashim da kawai karai banpha da kajing tho sha ka KHADC ba JHADC ha ka bai dei ba kajing wan room ki truck ki banabar ha ki than daw ki bat majai ha kajing yalang balalong ha ka si tho ding ha Hollywood Hall latkor lawan banishim benta de ki trai bat ki nongnya truck bana kaleng kari khasi bat jentia ha ka ba ki lapin snow hala ki jong ki jing e ki ba ki kendu Habagren chikinong to kubor unong aiktien ka MC Toda uba wanshwa nong tru ulay thu ba kijing e ba kinong nya atrok ki penpau ha kinong yalam jong ka association ha ka bai dei ba kijing bomdon ki jaka penyeng kali ha ka ba kim yo ban shong ja that da ka ba kdo ba ka dei ka kam jong ka NHIDCL banshna ka balong kat kum ka DPR Shushu ula ongru bana kaliang ka association kan lek banya kendu ya ki bor badai pet bat lada kim snap ya ki jing pen snow kim ban se ban mi shusuro ula pen pauru ba ka association ka ai ka jing kershan ya ka jing khanra jong ka Khasi Students Union bat ka Federation of Khasi Jainti and Garo People dang hakini kisngi baladep ha ka jing yadei bat ka jing wan rung latlan ki trok ki banabar hapo ka jela Balakot dari Sekretari Central Body Jongi de kani ke general meeting ke bangi long mentagasngi halong ke halor ke report ke bangi hapan shim na baro ki unit ki jongi na ki district beper de meni ki sokmen banong ba baro ki district ki bala ki unit kila yawan lang meni bat kila ai la ke jong ke report ke jongki ke jing e ke jongki ke baki kendu bat ka ka jistom alanti sangking ka bi kendu tingila ya keren ban ngila ya tai hapo ka general meeting menne ngila ya keren sibun ban ngila penbek don ki bangila ban penbek don ki badan sa bat khamtam har jing joki malik truk bat ki driver truk te ka banangkong hi na kwa ban ong kumne ikwa ban patip sapi lamba kilat ki pathai kubor bangila shim ya karai menne ha ka jing dei bat ketu ke ha ka chpeu tarik ha ka jinglek visit lene ke inspection jong ki KSU bat F ke JGP bat WJSU ka WJSU kal ai da jingcho cha ka this council te ngiru menne ngilai rai da ka wei ke jumut man le ai jikershan ya kini ki seng bahalang ki balalek man yakren bat kitu ki kali ke bawan nabar sa kate ka thain daw ki bat majai tangiru mene ngila yashim ya kata ka borba ba ngi kershan yaki ban in support yaki laki don kam ngi hanung benta bat nakaliang ke jongiru ke MC Toda ngila rai ban lebu yak jingtho chadu ka JHADC bat chadu ka KHADC bat ka banangkong hi ngin sa page ya ka KHADC hadin kata ngin sa hirno cha JHADC kata kadai ka banungkong bat ka maar ka bangi siu melung bat ka bangi siu jen siu thang ban yo siu menne ka jiput siu jong ki driver truck ki jongi ba ha ka jing bomdon kata ka jaka penying kali namar pila yo I ka kum ka Supreme Court order ka balami bangim la syu ban penying ye ki kali harus surok te na kata kadao ki driver meni ki lapan singeu ki try kali ki lapan singeu hangi ya kata jing te meni ngile thir ngile seni bha bat ngile shong perkhat ba kumnu ngile namar pitip ladang ikit ya kamar nadu is jaintia lani nadu silchar man le jan luchadu guati kamut ladang ngim yo ban penying kali cha surok kamut kalong jingjar te andang ipait pat ya ka DPR ya ka DPR jong kini ki NHIDCL ngilap ba haman kini ki surok haman ka kita ki kilometer ki jongki ki ba ngam datir than hado kanu kilometer ke baki bu dekan don be kataka ke baki ong ke jaka pak kali ban pen shong res ya ki driver ki jongi de kata ka de ke artli ki issue ki ba meneng ila ya keren ba bat ngila ya thir ba ya ke bat ha jinge de bat sejantia sejantia ngi yo I na kapor ba ka jinge kren kala mi bat kala ya kutru opo ka sekretariat ka tu kapor ka ba ila da bi ki opo mor keneng ba nginyo asap ko kali
kaka cisngi andre hadu mentaru ngim pat yo ya kata saukau ting ting the highest ki yo adu laipau ting ting ka highest kata hadu laipau andre ka minimum hi ngi yo hadu tang artosan te kata ngiru ngidang ya perkat mene bat ngilaya sim hiru ya karai ba ingin sale ya kendu ya kita ki company semen kumbala apa ya government namar nado tu ko poro kala ong la daga don ke ka jimbom sio tu jumut ke bah pini kendu parama piswa pini pendek ta kata ka de ka wena liang ga Jaintia Hills ke bah ki kendu hado menta te haji de bat ki na west na eastern west na south west kamot kilai ai la ka jong report ba kisio bit sio biang ni kamdon ka ke problem ndai hoi south west ni don kendiat namar ba kalong slap apo southwest ya kata ngin parla ban sol ngin sa rai pada hakan next meeting dan ngin sa keren para mengi apo kaying ta itahi image iba ngi keren mene te plus ba haka arpo artrik ubnai bedriu arpo arpendriu kandon ka jumpen pen kamti ini ban form ya kata ka all mekalia commercial union bangin ye leilang ban participate ha kata ka si te nagaliang jongi itahi ngiba ngilong meeting mene aga jingide bat ku trok ki balik sedauki bat majai mandhang ni gila yo banithir kalong kumne pi man gani ba hadin balami ka tu court order man pensange ya kini kali ki bomdon court bomdon dokumen sai te hoi ka don ka jing sim jong ni ki briu jongi ki sim ya ki ni ki kali nabar te don ki sim ya ni kali nabar ban pendon kam Cipor, kemut Citio Artio. Henry kini ki kalipat gila long traino kenyang ni. Te kila long traino. Te nak tak kadau kemut ngingi la depa ya ke city. Cepok ka de JCDC. Ban pe ya kini non tribal license. Te ka KSU kala apa ka FKJGP kala apa pat ka WJSU kala apa ya ke city. Chau EM pe ya ke trade license ban bisyar haji de bat kini ban ngelayo iro ba hak tu ke pratrik ke JCDC kalau sedang mensim ya kita action ba kalau sedang mencek ya kita ki trade license ni ya kita klempep ngin lek ban ya kendu bat ki tang ba ya ka tarik ngimpat fit ngimpat bu ya tarik dengan suffix ya ka tarik bat ngin sali kendu ya ta NHIDCL namar hak DPR ke jongkiru kalau don kata te kemud lada kim shnapat kemudian ngimpan si banmi na cusurok kay namar ba haba ka NHIDCL ka sina ya ketu DPR kala sina nado ki toolkit hado gitu ki jaka pening kali bat lada hado kini ki phone POE dan re hado mentang YOI ba wat gitu ki phone ki bu surok ro ki trekam chu emergency phone ki ong itu tegemut kata ka jaka parking ro kampan don hado mentah kemudian kalau jing bah yangi